India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Hey, Kelly, Kelly Nongbri, khublei shibun ïa phi. Te sa shisien ngi kwah ïakynduh bad phi mynta. Te ka long kumno kane ka program, namar kumta ka dei ka sngi kaba khatduh. Nga la sngewkmen namar ba shu la thait ruh hi namar la san sngi namar ngi la shu trei beit te so nga la kmen namar ba la kut bad ka dei ka, ka sngi kaba khriat shong noh. Oh, ba khriat mo. Khriat bha shane. Flop na tama khriat dei ka best ha baroh wan sa u Sanjay Mishra ngi ïakynduh ïa u. So ki khun ki kti te ki actress ki bhabriew mo na poh Vietnam. Ngi te ngi ong ngim dei ei ha jan jong ki. Tang ka jingjrong ei ruh, poi ei ha jan jong ki. Te nga sngewkmen bad ba ngi ïoh shad ruh hi ha last, and then ka jingkren jong ki invitees, jong ki chief guest, ki guest of honour baroh kiba sngewtynnat shisha ka jingkren jong ki. Khamtam ka jingtem flute jong i Bah, i Bah i don. Te ba tem flute lei khamtam, sngewtynnat shisha. Te nga sngewkmen ba ki la bun kane ka sngi khatduh, ki bun wat ba ïa wan ba kin ïa witness mo ïa kane ka sngi khatduh. Shu bynnud ne em haba kut noh? Bynnud te bynnud ha, hynrei so aram ruh hi te ba la jah thait. Namar la shu trei beit te baroh san sngi. Oh, kumta. Te la so kham, ïa kham aram hi ban ïa shong thait la sha ïoh thiah suk ïoh thiah sngi, te ri te shu khie noh step step. Mynmiet ruh shu poi ïing miet, thiah miet ka daw. Te phi ong ba slap, ym khriat re phi phong sopti kumne? Ka phong. Phong jacket. Ka phong jacket hynrei dei shan dei tang ïa la. Tang ba la bhabriew kumne phong jacket ym long re mo. For style te ïa. Ïa, kum kane ka por mo, ka shah beit ken. Da khriat kumno ruh hap shah. Ha, ïa shah beit. Te phi ïakynduh ïa no no, phi ong nalor u Mishra. Nga la kynduh baroh hi kine celebrities nga la kynduh lut. Ïa shon dur lut. Ha, ïa shon dur lut baroh. Te ba jrong lei kynthei mynne, kumno jrong ma phi ne jrong ma phi ne ki Vietnam? Shah ki shibun kan. Ni kita sa la 100 phut ik la don. Ba ngi dang 5 phut, sa la 100 phut. Sah ei tu ki actress? Ki sah hapoh Vivanta Taj. Phi ruh leit sah lang sha ne phi? Em, phi ngi sah sha ïing. Oh, sah sha ïing. Ngi shu ïa wan bad ban ïa nor ïa peit kam lang. Ngi ïa kynduh lang kein. Te phi ko dang kwah ne ban ïoh biang kum kane ka jingkmen? Nga kwah ba Bah Commander ba in host biang kane ka festival. Te ong sa don biang shen te don bok ba ngin ïoh party biang kumne. Te ïoh leh style. Ïoh leh style. Te ba ngin ïoh kynduh shuh ki celebrities. What? Don bok ba ki ka government kan ai jingïarap. Heh shuh shuh ban ïoh ban host ba heh shuh.